Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha kiba bun hi ki khep, ngin lap ba ki lad jingïarap sha ki shnong ki thaw, ki jaka pule jong ki shnong ki thaw, ki ju kham tuid bha ha ka shuwa ka election. Hynrei ha kane ka kynti la sakhi pat ïa ka jingïoh pdiang ki jaka pule ha kawei na ki shnong ha kane ka nongbah Shillong ïa ka jingdonkam jong ka skul na u MLA ba dang shu jop dang shen ha kane ka election 2018. Hynnin ka sngi ka 8 tarik u bnai Risaw 2018, u MLA jong ka seng People's Democratic Front na Mylliem Constituency, u Bah Hamletson Dohling, uba long ruh u Myntri Sorkar Jylla ba khmih ïa ka tnat Urban Affairs, ka tnat Information and Technology bad kiwei de ki tnat, u la leit aiti ïa ki kor computer sha kawei ka jaka pule ha ka shnong Lawsohtun. Ha kane ka sngi, u Bah Hamlet Dohling u la leit aiti ïa ki lai tylli ki kor computer sha ka Common Service Centre kaba ha Lawsohtun, ka jaka pule ïa ka subject computer na ka bynta ki samla jong kane ka shnong bad ïa kiwei kiwei ruh kumjuh. Ha kane ka jingïalang, u Bah Hamlet Dohling u la aiti ruh ïa ka kor pynsawa sha ka seng Khasi School Lawsohtun ban pyndonkam ha kaba don ka jingïalang ba heh ha kane ka skul. Kum nongmihkhmat bad kum briew ba don ka jingkitkhlieh ha kane ka shnong ka jong phi, ka constituency bad ka state baroh kawei, nga kwah ban pyndonkam ïa u Bah Alphonse na ka bynta ka jingmyntoi jong phi ki nongshong shnong ba Lawsohtun. Nga ong ba tang ban shu tip kumta ruh kam long. Hikai te hikai, tang ba kata ka computer ruh ym ïohi, mo. Ka theory te ka biang, ka jinghikai, hynrei donkam ka practical ban ïoh. Te nga la kren Bah Alphonse, bad ha ka jingkynduh ba la long hangtai hapoh community hall, kaba la don lang ki rangbah shnong baroh khoit, nga la kular ong ba to ngan ïa shitom na ka liang jong nga, ngan ai ka computer na ka bynta ka jong phi. Phi pat de, phin ïarap ïa ki nongshong shnong Lawsohtun baroh kawei. Ba kan ai computer man ka ïing hangne Lawsohtun ngam lah. Kane kaba rem ka computer kaba 350 hajar, kan ai man ka ïing te kan ïoh ei. Mo, ka skim kum kata ka skim ba kam don ban ai man ka ïing, dang ïa jaka man ki rum don. Hynrei nga leh kumno pat de, nga la ïa slap bad Bah Alphonse lyngba ka district centre jong ngi, ngan ai kine ki computer lai tylli shuwa. Ba phi pat de ki kmie ki kpa, phah ïa ki khun, ki don hangne ban ïoh ïa ka jinghikai. Kata ka dei ka jingïakren naduh ba nyngkong, kaba long kum ka jingïarap jong nga na ka bynta jong phi ki samla jong ka shnong Lawsohtun hangne. Te ka skhem ba la phi wan tista shane hapoh ka jinghikai computer, ka jingïalong ka dei ka jong phi. Mynta kita ki khrui ba don khynnah class 9, class 10, 11, 12, khynnah degree ki don hangne. Te nga kwah ban ong phi, tista minot, ka jingmyntoi ka long ïa phi. Mynta to ïa phi, ka pyrthei ka leh palat. Man ka sngi kiba bun bha ki kmie ki kpa ki wan ban kynduh ïa nga hapoh office, ki wan ban kynduh ïa nga ha ïing, ki ong, Bah Ham, sngewbha sa ai kam ïa ki khun jong ngi. Ki la nang la stad. Ai kam. Nai ïoh kam mynta. Ka kam sorkar mynta ka long kaba ïa palat. Ban kular ban ai kam lino mynta ngam ju kular. Hynrei nga shu pyrshang. Nga sngew ba dei ka kamram jong nga ba dei ban hikai ïa phi. Ba kam, ngam ong ba dei ka kular. Ngi donkam ban trei shitom.